Ka sorkar jylla ha ka sngi Palei ka la ong ba ka jingpang African Swine Fever la lah ban teh lakam bad baroh kiei kiei la lah ban khanglad na ka jingsaphriang. Ïa kine la lah ban teh lakam namar ka Rapid Action Team bad ki doktor ka tnat veterinary ki la shim khia ban ïada na ka jingsaphriang kane ka jingpang, la ong u Myntri ka tnat Animal Husbandry and Veterinary, u Bah A L Hek. Ki la don katto katne ki jaka kiba la shah ktah, hynrei ha ka por kaba lyngkot la lah ban ai ka jingïada. Shuh shuh u la ong ba ka tnat kam shym la pynmih kano kano ka hukum ban khang ha kaban bam ïa ka dohsniang, hynrei ki paidbah kin hap ban shim ïa ki lad jingïada khnang ba katei ka jingpang swine flu kan ym saphriang. Then I've already immediately with his letter, la endorse to the secretary to examine and see what kind the possibility we can take it forward. Ngi te ngi ong beit kumne namar ba ym pat khang te ban die ka sniang ïa ka masi, ïa ka sniang khang. Te ngim lah ban die kiba pang, ki die beit tang ïa kito kiba dang tait dang khiah. Kata ruh, it is sent only after the verification of the veterinary doctor of that particular area. You have to see the health condition of the livestock. Ka basa die dohkha ha Ïewduh ka la sdang ban